Shubor nakaslem jong unongsan hima. Usamla James H. Maupnyang, General Secretary ka KSU NKHD, habakran chikila apathai kubor hadin ka jinge kendo bat ai dor khas ya UDC karib hoy mentagasngi, ulay thu bakaseng kadawa, badai ban bu no ya ka jakatho examen jong ka Meghalaya Public Service Commission hanongpo, ban pinsok iki samla wat kam wat jam jong ka district. Usamla James H. Maupnyang udapan pau ba kadaw kabalapan long ya kaseng bandawa ya kate ka jakatho examen kade halor kanong rim babun nakikana samla ka district kisham jing e shikade banlet tho examen thep kam jong ka MPSC shashilong namar ka jingjingai jong ka jaka khamtam yakitu kibana ki than jirang mauhati omden bat kiwe de nalor ka jing e ban pendap ya ka jingdot jing sep ha ka let kawan ka jing sakut ha ka jing dhengkali bat kiwe de ki jing e naba ki babun hi ki samla ki de ki bawan na ki long yeng ki baduna ha ka yo ka kot ute usamlaw la pen pau ru baha ka jing e dei bat ka examen DSC ka seng kala dawa badei ban pen klo ya ka rukom thungkam thungjam ban pen khot ya ka rukom thungkam dak ba pendat ru ya ki kor ringdur ha ka por interview bat khamtam e ban bu hakmat e ki samla wat kam ki badei ki nong song snong jong ka district kabor bala ban walang ne kapor bamta na kalian jika kasih student union not kasih listik unit lingba kan ka step hakaba nylayo ban ra ban ye kendu yu bisi lemar ke jinge ji samla jungi kiba thep kam la ka de MPSC ne DSC ora pawai pakai MP exam center nila dawa bat nilai keren bot DC ba kalde kapor kaya ka ba along don kam kerki bagi samla jungi kila don kam ka examination center la jong ka MPSC hangnya po no po namar ke ka ba nisham bat nilap ba bun gi samla gi jungi nisham jinge iskat de nyim perkhat tang kini gi basa arut serok heranya perkhat di samla wat kam wat jam kebre ni kitan berjengai kumai oi pi kitan jirang kitan umdan kitan siang mahoti kitan malosnai pi kilometer ki berjengai ki hab ban be siselong akaba ni sibun ki jingai kilong ba habangi lecha sorchilong mon be for exam kabadon kino ki exam ki center ki long ki berjengai bat ka chem jingai ki khamtam ki jing block kali lor kata ki jingai pi stu ba ki samla jong thamri boys ni gilong gidon kindu jinge bun sinro hakalik kawan bat kadai ro ya khamtam ki kali bat ka jinge jung ki jinglut jing step teng ka exam ni stu ba kadai men step ki haban be nang step nala snong takadaw ngi la kindu yo bisi ba kadai ba un ikren bat ucis secretary ba kemara ka examination center jo ka MPSC hang na po no po bat ka ga bang yo panikren ro by day bat ka DSC hakababun gi kam gi bala sateng gi bala bun gi samla pule kila thep ki kam ba per henry ka exam kalong ka baslam tabene ka bentaru ulapni ki jinge henry ki jing katpat ki jing along ba ailat ban le kham koloi khana ba ki samla ki jungi kinyo ya kalat hakaba kinyo thok koloi kana exam DSC bat ngi kentu ru by day namar ba ka KSU lengba ka KSU sengkimihi ngadawa ba kajing thok exam kadai balong ka bakhut ka basuba lengba ki Omar Syed bat kumjo balong interview ru ba kadai bandon rengkat bagi kamera kata kadai ba nyalayo ban puso DC bat UDC ru ulah kubur bat ulah koloi ban but ban persang ban lek kanono ka bakhut ka basuba kena majing mentoi hi kandai gi samla jong kadong ka thamri bhoi jungi hi